katmaba balai kan sedang sian. Kijing kilak ban kut nok kloy na banta ka Rusia hapdeng katma jongka bat ka Ukraine. Ki khubor kimi ba ka Europe ka pankre na banta katmaba balai bat kijing penyai ya kijing em. Ki jaka butiar nuklear bat kijing temu pan sim sipai. Kiri Europe ki shifting bau Putin udang sak tang kniat senam ban me katma ban beno ya kanato na Eastern Europe bat ban taipat ya ke hima Rusia. Ka Europe Union ka ngej baladau Putin unjob ha Ukraine ka Rusia kalak ban hiar tma lano hajan usnam arajar laipau. Ka Europe Commission kalaong baka Union kadai ban long ka balapan kre na banta katma ka bahe bat ka Rusia. Kiri Europe ki kerpat ya ke Britain bahkan penyesok biang ya ke European Union kanekan ayeki ya ke jingkersan jong kari ke baar jong ke Europe ke badon nikitiar nuklear ringkat bat kane kiri Europe kendo jingkerman haka arajar arpukandai loong ru bakidang temu susu ban penrong ya ki briu haki kenhon sipai jongki lapan krero ya ki nongsong senong lada jia baki tang jong ke Rusia kenrong se Europe bat kisipai parastropar kin hiar hagi jaka ya kendo lenti ka Fran kadai kari ka bakhadu ban penmi ya ka kod jing hikai ban em na ka jing syak tombor na banta ki nongsong senong jongka kane ka kod ling kedop ka ba arposla kan ai jing mut ya ki nongsong senong jong kari Fran kumno banyada ya kari raja badon ka jing syak hiar tma da ka bayasok bat ki kenhon bakarpang ne ki jing persang banyada ya ka thany kan batai ru kumno ban snai ka survival kit na kitiar bakongsan kentop ya ka ka bahan riu litar kicing bam balabu hakitin ki bateri bat kitiar bakongsan ha kicing sumar ha ka bastang jong kane katayaw u presiden jong ka Fran u Emmanuel Macron ulapan pau bagi lingsu nyepom jong ka Fran ki bala penyai da kitiar tma batmai jong ki hypersonic nuclear missile ki don menta hasilenter jong ki kaput bat ki perlok jong ke Germany la sim ba ke Germany kadon hapo ke cingada jong ki tiarele jong ke Fran la raja ba ke Germany kan syak tombor Macron usiat bom nuklear banyada yo perlok jong namar ba ke Fran kan kenyalade ba kadon hapo ke cingma kane kadai ke ka ba ke Poland ro ka kwa bat ka ba presiden jong ke Fran udang perkhat ban ai ka Europe kelapan miru ya ka plan penlut pisah ka bahe bah ban taipat ikisipai jongka bat kersan ya ka Ukraine kane ka kenhon kala temu ban penlut hadu pras 4 bilion euro na ka banta ka kam ya dari ka Europe kadang perkhan ban snai ka jakayada daki drone nadu ka Baltics hadu ka Black Sea namar baka wat ban khanglat ya ka jingwan hertma jong ka Rusia bat ban penlong ya ka jingkermen ka basngusi sibun ya Putin